ki khubor ki babnya Myntri Khmih badai Khmih ia ka civil aviation Jyotiraditya Scindia ula penpau ha ka Lok Sabha ba ka Kamai Lyngba ki Liengsuin hapo kari la Khmih Lynti bakan keu Haduh Shah Lyngba ka jingdon ki nonglet jinglet da ki Liengsuin na ka jingyo ba menta ha ki khat saw point san pho klor Shah ki saw pho ar klor Haduh ulai 8,000 lai pho Haba jubab hene kesngi ulaya tho ba Haduh menta ki don nyau pun rio teli ki kat Liengsuin ki bahap hapo ka regional connectivity scheme uran ure desh ka am nagrik ki badai ki balayo jingkershan na ka sorkar na ka benta ban penbit penbiang ya baro ki jingdon kam hapo ka ri da ka benrap ba ki don Haduh shiklor lai pho hajar ki nonglet jinglet Lyngba ka Liengsuin ki bayo jingmentoy Lyngba ka ne ka scheme Kolonel Gautam Kumar Rai